Ka seng kieng atiar Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, kaba dang shu dep ban sdang ïa ka jingïakren ïasuk ha u bnai Nailar jong u snem 2023 bad ka sorkar India kynthup ka sorkar jylla, mynta ka sngi ka 3 tarik u Kyllalyngkot 2024, ka la pynbna ba kan ym bteng shuh ïa ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar na ka daw ba ki mat jingdawa jong katei ka seng ki khlem urlong ha ka miej jong ka jingïakren. Ïa kane ka HNLC ka la pyntip lyngba ka shithi kaba la soi da u Chairman bad u General Secretary Bah Sainkupar Nongtraw, ïa kaba ki la phah sha ka Ministry of Home Affairs lyngba u A.K. Mishra, u Advisor ka MHA North East, ba la phah lang ïa kane ka shithi kum ka jingpyntip sha u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, u Myntri ka tnat kam pohïing ka jylla Bah Prestone Tynsong, u ksiang ka sorkar u Bah P.S. Dkhar bad u ksiang kaba la thung da ka seng u Bah Sadon K Blah. Ha kane ka shithi ka HNLC ka la ong ba ka jingpyntip jong ki sha ka ministry ba ki la weng noh na ka jingïakren ïasuk bad ka sorkar ka dei na ki daw ba ki jingdawa kiba la buh ha khmat ha ka jingïakren ïasuk ki khlem urlong, bad ong ba ki dap da ka jingsngewkhia ba kaei kaba ki dawa ym shym la khmih ban pynbeit. La thikna ba ka political demand ruh jong ka seng kan shah pynduh. Ka seng HNLC ka la ong ba ka dap da ka mynsiem kaba khia ban ïohi ba kane ka jingïakren ïasuk kan kut noh bad ban pynlong ïa ka seng ba kan bteng ïa ka jingïaleh lyngba ka jingkieng atiar.